Mantangan pen ibiang api ya kini ka kam ka ba phala ka ba kani ka long kami ka le lyngba ka ba ka ai dawai ka cheki ki briu tang da ka dak uto dawai kenceng bat ka tingin ya pej ba kani ka briu ka don ha ka siang porksai West Kasil district. Chặt là lưng chứ chạy chặt hang ne ba kani ka long kami kathe ya ko hapo ka klan hadin kata kate sepak ya ka pa ka klan ka jan kani ka long kami kat klan da ka tau ka dawai kenceng ya kani ka klan ya kani ka jan hal jerong klan ban hadin kata ke ka ba kale lada ka tu ka kalai bahasa bar ka ba tu kinong pang yang don jingkerman bakin inkia bat kini kalong kini kadang la ban ai dawai tu ki beriung henrei la da ka tu ka ka badon sepok ka klat tanom la ban ni bahasa bar kita ki beriu la don ha du jingkerman namar kata ya ke bukum kita direct ka phano sia kenja hospital bakin yo ya ke jing sumar ka bakam ha nambar kubukum kini ki Blei Ula kani ka kanom la chu sebar ki kila don ha kita ke lastik lini ki don ka jingdu jingkermen ta kani kalong kini ka le da kini ka benta ka ba ka yo ye ka jing start ka pla ka ba beli ai ha ka ti shibun ki men sambakodor ki mat ye ka jingkerku boleh shibun